Kene ko All India Radio Shillong ka khubor ban pule de affiliate sauk me kimat bakong san jong ka khubor menta ka step. One poi ki argan hon jong ka Kirloskar Brothers Limited ban arjing rap nakabanta ban wat ikinong ti Dowyong ki badang sakut hakram Dowyong ha East Janja Hills District. Rai ka Lok Sabha ban kain bian ya ka triple talak. Bat penbena ka Spice Jet ya ka let kawan ka bada ka lingsun ka bamban kasngi na Kolkata sya lila bari. Ka khubor babnya. Unong elam ka Congress u Shashi Tharoor ulawat jingrap banyo pelat ya kinong ti Dowyong kibla sakut hakram Dowyong ha East Janja Hills u Tharoor ulaong ba ulay kren ba unong penyat pam banyo jingrap na kabenta kini kinong ti Dowyong ba sya telep mentala artayo. Haka Twitter jong u Tharoor ulaong ba unong penyat ya ka KBL pam ulapha ya la ka kenhon sya Meghalaya ban khmi ba jingo ya ki jingdon kam ki ba kumnu ki jat pam on pendon kam ha kawan pelat ya kini ki ba sya telep. Ulaong ru baki pom ki bala pendon kam ha ka jingslai ha Kerala la ban wan ra sya East Janja Hills lada ka ya ha ban pendon kam ha ka ni ka jing pelat ya kinong ti Dowyong. Ha koi pat kalyang at li ki kenhon jong ki company ki bashna ya kini ki pom kilapoi ha East Janja Hills ban ai kila jingrap ringkat ki nong pelat im ki badai na ki sipai lingsun bat Coal India Limited kini ki arkan hon ki day na ka Kirloskar Brothers Limited. Ka Jiashong Dorbar Halok Sabha layatai bat minjur halor ka Muslim Women Protection of Rights on Marriage Bill kani ka bill ka rai ban pelong bean bat bom tray kam jong ka triple talak ni ka jinga pelat sanch ing ki ringat Muslim ka bala ban lam sya ka jing sya set along ka balai snem kani ka bill kan bujli ya ka Muslim Women Protection of Rights on Marriage Ordinance arjar khat pra habawan ra ya kani ka bill Ministry Law and Justice ka Sarkar Pudeng u Ravi Shankar Prasad ulaong bakane kamdei ka persya ya kanu kan hon ni nyam ni rukam nget hendrei kadei nakabanta ka long briu man briu bat ka hok jong ki thai Muslim ulaong baya kani ka bil omdei ban khmi na kalyang ki kam sengsain per thai hendrei ka yeng ka deban minjur bait tang ha ka wei ka sur Menteri ulaong ru balai tai halor kamat belawan ra da kalyang persya ka baong ba ya ka FIR la ban ujor tang da kalanot lani ki bahayeng bayajan na kalyang jongka lani ki bahayeng ki baidei ha ka yashongka Kam Hashwa unong ilam ka Congress u Mallikarjun Kharge ulaong ba kani ka bil kalong ka badon kambha bat ka badai banda puli bnya bha uladawaru ba ya kani ka bil dei ban pha sya ka Joint Select Committee Menteri rang ba do kari Narendra Modi hinen kasngi ulaong ba ka Sarkar Pudeng kala penkiu ya ka jingbha pisa ka ba man usnem ya ka jilla Himachal sya ka nyofu ar hajar klor tingka na ka arwe hajar klor tingka Habakren ha ka jinglang pait ba hadharam shala halo ka jingdap shisnem pura ka jingsensyar ka Sarkar ha Himachal Pradesh Menteri rang ba do ulaong ba ka Himachal klayo palat sanpau hajar klor tingka ka balong sausya ka jingkiu ha ka jingbha pisa Modi ulaong ba ka Sarkar jila klai lekat bala ban pinyo jingmentoy sya baro ki benta ka jila da ka plie ki skim thamai ba pher na ka benta ka bha kamiat upait ba ulaong ru ba ka jila ka long ka bala ban penroi ya ki kam karkhana Ka election shiteng samay na kabanta ki seat bathali hakandait li ki kenhon municipal jong ka Tripura bakanthop ya ka Agartala Municipal Corporation la penlong hin kasngi kanik election shiteng samay la penlong banjit yaw nom ikmat na ki South li ki jaka jong ka Agartala Municipal Corporation ban reflight li ki jaka ha ki prat li ki weipat ki Municipal Council ha ka jila labu ru ya kinong apara kanang banla ban penlong ya kanik election ka bayat bait ya renti laong uskatri ka State Election Commission u Prashanta Bhattacharjee. Barok lang ki dan spa nyo pusawngot ki kertong na ki sengsan perthai bapher ki banyakon haganik election bat kumbashi spa South Li ki jaka the vote kentre kam haganik election ka jingyo ya ki vote labo bakanlong menta kasngi. Kanegadik All India Radio Shillong kabuan lam shapi ya ka khubor.
Menteri Information but Broadcasting ka Sarkar Pdeng Raja Vardhan Rathore hinin kasni ulap pelat ya kot linked jong katnat Information and Broadcasting ha New Delhi kene ya kot linked up ka kentup haka ya ki jingtho banya jong palat news pa san phongut ki officer ki betrei hapo katnat badru kilat pathai jingte per ki badan habaro kuwei kari habakren ha ka jelang Rathore ula ong ba kene ya kot linked up omtang bakaira ban kendu ya ki Sarkar Henry kawanra ru ya kajina trailang hapdeng jongki bad ka penlong ya kajaka trai ka basngo tenan Rathore lairo ru ya ikam bagat nat lale ban pensapriang ya ki scheme ki per jong ka Sarkar ka spice jet kalapen bna ya kalek kawan da ka link swing ka baman kasngi na Kolkata Shalila Bari ka bahap hapo ka scheme ka bapenya so ya ki thain ka uran Kayo Lilabari ke Badan Halakhempur District Assam ya ke ba om jupnan kam la aino sha ka spice jet hapo ka scheme Uredesh ka am nagrik jong ka benta ka baar ka Lilabari ke de ke jaka ka ba shipho jong ka ne ka lingsun ka jingthmu jong ka ne ka scheme uran ka long ban pinya so ya ki sor ki berit jong ka ri ha ka dor ka ba ya kot bor ka Chief Sales and Revenue Officer jong ka spice jet ka Shilpa Bhatia ka long ba Kalila Bari kadega jaka baning kong ha Assam kabahap hapo ka scheme uran bat kanget ba kane ka jing penya lengsun kanyara ban kentiu ya kam jingo kai perthai ha ka jila namar ka jing jan jongka bat ka Arunachal Pradesh ka kat lengsun Lila Bari kan aji mento ya pro atli ki jila kata ka Assam bat Arunachal Pradesh Kadwingut ki priyo bakenthop ya saungut ki kena kila syakem ha ka baide baka jingkeno penyap ya uwe urang ba bala South Post nem karta ha ka jaka syok mau ka bah West Giant Hills District layathu ki pulit uhe pulit layathu biyakini ki priyo balakem layla miki syaying bishar bat menta ki dan hapo shiposngi ha kti ki pulit yakini ki sangut ki kena pat lakem balakem lang lapha eki syaki jaka syong jong ki kena ka bah Shillong ban khmi bnya eki kat kum ka kaipot ya uni orang ba bala sya penyap latep kerteng kum umar tinu shila jong ka amlaram lailingdo balalap ya ka met jong u na ka te ka jaka syok mau ka bah amlaram ha ka janme jong ka singi palai jong ka tayo bat ki pulit ki lakem yakini khat wengut hadin birayo ijahar persya eki Ha Assam ka tamasa Dwijing kabalai kelas dang hinin kasngi harut jongkawa aye ha Chirang District lakmi lenti bakumba khatsan lakngut kinong rakai perthei kinwan poisha kane ka tamasa Menteri PHE jong ka Assam Urihon Daimari ulaple kane ka tamasa ha ka jingdon ringkat ki kenram kilendan Menteri namba ka jila Usar Banan Sonowal unsai don ringkat ha kane ka tamasa lashai kasngi kata ka apndai tarik uni ubanai ki jing le kai ki babon jat ki jing de jing bam ki program lariti ki jing le kai tenrai bat ki wei on penlong hakani kata masa ka bakhat arsngi ki nang shimanta na Thailand Bhutan bat Bangladesh ki shimanta hakani kata masa ka kanhoi le kai football ki shinrang jong ka Shillong College Higher Secondary Education kin le cha Mumbai menta kasngi ban mikma ya ki zone 1 ha ka je khun jong ka Reliance Foundation Youth Sports Football ka banlong ha Mumbai na duk arpnai tarek new banai ha duk ka nyau tarek lalingkot 8000 khat khandai ka college ka penpau ka jingsngongu ya Ministry Sports and Youth Affairs ka jilau ba bantei dor lingdo na ka benta ka jingrap bat ki jingkershan jong u ka ai khublei ru ya ikong WAM booth i balong Director Sports and Youth Affairs bat ya uba arki nongrum CEO Miglaya Football Association na ka benta ka jingrap jongki ki bala pinyo ya kamadan baka kanhon kanyo ban penkre bha ha kane ka jingkhon nalor ki wei ki la jingrap ya ka kanhon ban penkut ya khubor sa sisian kimat ba kongsan One poi ki arkan hon jongka Kirloskar Brothers Limited but ajin rap na kabenta banwa di kinong ti doyong ki brang sakut hakram doyong ha East Giant Hills rai ka Lok Sabha ban kan bi an ya ka triple talak but pemna ka Spice Jet ya ka lek kawan da ka link sun ka baman kasni na Kolkata Shalila Bari kato khubor klakot kulwan shpi nak All India Radio Shillong Hadin katuk anipor ngi so baga Delhi station na kabanda ki khubor kata por prabaji ngi nyoy khubor haktin Hindi bad hakapor prakhatsan ngi nyoy khubor haktin phareng kane kadai All India Radio Shillong